Kinong mi khmat jong kanong po constituency ki bakan thup ye MLA uba Meryl Bonds em badu MDC uba Balajit Rani ki officer na ki tanat bapet ya ka puli puthi jong ka Ribhoi district lambat kinong ya lam jong ka snong pahams em menta kasngi kilalet ban jurup ya ka Eklavia Model Residential School ka badon ha ka snong pahams em kate ka school kade bawan lengba ka Ministry of Tribal Affairs jong ka Sarkar India balamang hadu khan reu klur tengka Abdul jing dokumen ka makraw banya don rekat akanika jaka ya ka balate ya kanika school kognitif kum EMRS Eklavia Model of Residential School hangni hapo snong pamsim nong po Ribhoi district ye don lang I joint director nong bet MDC don borong jemi don lang ki nong nyalam nakaliang don snong dan bagestif komiti baro iba perkat hing ibelong kontraktor bedre dengan kam habang iwan ban jungo ban I dala de yaki jingya chung dengan kam ngidap di dokumen ga bakraw bagi jing temu jong ka Sarkar pedeng ka Sarkar jela bagi jing angnut jong ki paiba kamtam jilong yeng ki boduk na ko benta benyo ban pa school hagi bakum kini ki school kala urlong but kat kum ga jing syam ga jongi kalong very satisfactory kajing ya jong kakam kalong ga state hadu kata-kata kumbala apa suthu kani ka project kade ka banungkong apo jong ga jela the very first of its kind apo ka jela ga jong baro kawi ha ka ba ki ba jong kani ka dong berkathan kanong po konstitusi nong jong paham sim don bok adu kata-kata ba kani ka school kala yeng ya ai kuble ya ka education department jong jela ya ka Ministry of Tribal Affairs ki bala be bisa ya ai kuble ya I kontraktor bala menteri bahai kam idap jing dokumen bani I baka kam kala ya state kumbala apa suthu ka kam kala poi duna ya ka prapusan hadu kandai 4% ka kam la dep stang ka tu ka ni benta ki basa ka bokongsan na lor ka bangi sungu ya ka department ya I kontraktor menteri ka jing sungu ka bokongsan ya ka snong paham sim ya ka right nompo ya ka ilaka hibaro kibala no senyang ya ka ni jaka na ka benta benti ka ni ka school na ka benta kilong ning ki beduk kamtam bat ngi penpau jing sungu ka don bersnong ru benta ki bidon dongkat ki bidon hasenda ki betri rengkat bat ka department bat kontraktor bat pun urlong ya ka ni kam ka jing temu jong ki babun ki balang ki pajba bat kini ki baro ki wanja ki wanlong de namar ba ka jing trish tom jong baro so ai kuble yau chief minister jong ka jela ya ka department ya inata minister concern jong education ba document rumboy bat ki officer ki ba don ga berta ga bakraw pun urlong ya kini ka kam bat pakajing syam ga jong im da kasngi ha pengi wan ban yu kejan ban juri kala de kolong ka ba sko komen do kata ba kam kala ya chat Pada kitu ki khubor ngila poisha ka bakut tar hadu bangin daya syambyang kublai shibun